ki club kiba khlaiñ bor bad kiba pawnam, kiba phah ïa ka jingsngewlem sha u Lionel Messi halor ka jingïap bad ka jingkhlad jong u kpa jong u. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Kum ban shu kdew hangne ba u kpa jong u Lionel Messi, kata u George Messi, u la khlad lane u la ïap noh na kane ka pyrthei ha ka 7 tarik jong mynta u bnai ka miet Thohdieng. Bad ïa ka khubor ngi la tip ha ka janmiet jong ka 8 tarik ka sngi Saitjaiñ ba u la khlad noh na kane ka pyrthei na ka daw ka jingpang kaba la bat ïa u katto katne por mynba u dang don hapoh jong ka hospital ha Rosario jong ka ri Argentina. Hadien kane ka jingkhlad jong u kpa u Lionel Messi, don shibun ki briew kiba pawnam, kiba phah ïa ka jingsngewlem, kiba kynthup naduh ki para rangïalehkai jong u ha ki club ha ka ri, bad kumjuh ruh kiwei pat de ki rangïalehkai kiba la phah ïa ka jingsngewlem namar kane ka jingkhlad jong u kpa jong u, ha kaba u Messi u la ngat ha ka jingsngewsih kthang ba u la duh noh ïa la u jong u kpa. Bad ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki katto katne tylli ki club kiba khlaiñ bor bad kiba pawnam ha ka pyrthei, kiba phah ïa ka jingsngewlem sha u Lionel Messi halor ka jingkhlad jong u kpa jong u. Kaba nyngkong ka dei ka club Inter Miami, ka club kaba u Lionel Messi u don mynta bad kaba ïalehkai ha ka Major League Soccer. Kane ka club ka la pynlong da ka jingsngap jar kaba shipor hashwa ka jingïalehkai jong ka pyrshah ïa ka Monterrey ha ka League Cup, bad kumjuh ruh ka la pynpaw ïa ka kyrteng jong u George Messi ha ka video board. Bad kane ka kyrteng jong u George Messi ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai ha kane ka video board. Bad khamtam ki rangïalehkai jong ka Inter Miami ki la phong da ka armband rong ïong kum ka dak ka jingsngewlem ïa u Lionel Messi halor ka jingkhlad u kpa jong u, ha kaba ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u khlem don bynta bad ka club Inter Miami. Nangta sa ka club Barcelona, ka club kaba ïeit thep mynsiem bha u Lionel Messi, ma ka ruh ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw bha ïa u kpa jong u Lionel Messi, uba don ïa ka jingkitkhlieh bad ka jingshaniah ïa ka club Barcelona, da kaba u la phah ïa la u jong u khun, kata u Lionel Messi, sha kane ka club naduh ka por kaba u dang rit, ha kaba u la long uba phyrnai ha ka kam ïalehkai football, kat haduh ba un da kylla long u khlur ïalehkai uba kynsai tam ha ka pyrthei haduh kine ki sngi kiba mynta. Kumta nalor ka khubor sngewlem sha u Lionel Messi bad ka khubor sngewnguh sha u kpa jong u, ka club Barcelona ka la pynlong da ka jingsngap jar kaba shipor baroh ki rangïalehkai jong ka hashwa ba ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Nottingham Forest kan sdang ha ka jingïalehkai paralok lane ka jingïalehkai friendly match jong ka Barcelona. Nangta sa kawei pat ka club kaba dei hi napoh jong ka La Liga, kata ka dei ka club Real Madrid, ka club kaba u Lionel Messi u ju ïakhun pyrshah bha na ka por sha ka por mynba u dang don ha ka club Barcelona. Ka club Real Madrid lyngba u president jong ka bad ka board of director ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ka jingsngewkhia palat ïa ka jingkhlad jong u George Messi, u kpa jong u Lionel Messi, ha kaba ki la thoh da kaba ki la ong: Ka club jong ngi ka kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa u Leo, ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong u baroh, ha kaba ka la pynkut ruh da ki kyntien kiba la thoh: Shong bad jahthait ha ka jingsuk, lane rest in peace George Messi. Bad nangta sa ka club Paris Saint-Germain, ka club barim jong u Lionel Messi kaba don ha ka ri France, kane ka club lyngba u president jong ka ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw bad ka jingshaniah ïa u Lionel Messi halor ka jingkhlad jong u kpa jong u. Bad kane ka club ka la pynpaw ba ka ai jingkyrshan ïa u Lionel Messi, ka ïing ka sem jong u bad ïa kiba ïeit ba thoiñ jong u baroh. Bad ha kajuh ka por kane ka club ka la pynpaw ïa ka jingkhublei ïa u Lionel Messi ïa kaei kaba u la leh mynba u dang don ryngkat bad kane ka club. Nangta sa kawei pat ka club, kata ka Newell's Old Boys, ki la sam ïa ka jingsngewlem kaba wan naduh ka dohnud ban burom ïa ka tynrai ka longïing jong u Lionel Messi ha Rosario jong ka ri Argentina. Bad nangta sa ka club Chelsea kaba ïalehkai ha ka English Premier League ka la pynpaw ïa ka jingsngewlem kaba khraw ïa u kapten jong ka ri Argentina, kata u Lionel Messi, ïa ka ïing ka sem jong u ha kum kane ka por kaba ki mad ïa ka jingsngewsih kthang ka jingduh noh ïa u kpa jong u Lionel Messi. Kine ki long tang ki katto katne tylli ki club kiba pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingkhlad jong u kpa u Messi. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video.